Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kibadon ya ka jingkit kli nado honorable chief minister Sir Conrad K. Sangma ubade national president bada ka jugopor I deputy chief minister jongi sa Preston Tensong bade national vice president kine gide ki nongelam kiba manginge I baki don shisha ya kata ka jingkit kli nagamanta jongpi ki pajba kamtam nagamanta udog usuk ngilai hakini ki license hoi Nagaland ki opposition ki bapersha ka sarkar ka jingkeno ka balai pujat kan mi na ka shindur ka jongki henrai ki kletpat ya ka ka ba maki ki khimla ban le ya ka kam ka jongki nagabanta ki paiba haba ki bat ka bo sinsha de ki posnem ka sarkar MDA ha ka jingelam jong National People's Party habang ipai kerpang ha ka bedai badu surok daga boburam ngidonya unongelam ubrangba jongi isa Preston Tensong badai PWD minister ha ka term ka jongi komu minister ha ka ne ka sarkar tang license tam nilai ba labon ba kijaka kila yong usurok geleng saudong ngasukwa ban pen pawi pi hoi wala ba kadai haka consensi lede haka consensi ka jonga ka ba manganga represent daki pho snem ngimjo I development ngimjo I surok langalong ka border roads langalong hapop deng ngimjo I ba kita ki surok ginyo kum haka ne ka por jong ka sarkar ka balam khamat da ka National People's Party tikat nolai ba ka consensi ka jong pi ka mauring keneng consensi ka ba ibado penyaj ideu MDC badha ka jong por kum ukertong jong ka National People's Party ubala dolu pa ya ka jingya jan bat ka sarkar bat ubadai unongelam ubala peni kata sap kabama I komu unongelam ilaban yalam ya ka konsensi ki padba jong ka maureng keneng konsensi tenga karpad fi baro ki padba ki longme ki rangba ki samla bafim deisho bandonya ka jing atatin pim deisho bandonya ka jing atatin banjit ya ibado penyaj naka National People's Party ban penkiu kerdani ban long u MLA uba kumbala keren ni kinong keren ki bakmat mai ila tip khambha ilala ban ya kalenti ka bakham jingai ilala ban ya telun haka secretariat idon shibun ki parok ki ministers nado chief minister deputy chief minister ubadai utau nongelam uban laban yarap nagamenta jongpi ki pajba tenga karpa de pi baro ki longkme ki rangba ki samla ke ni kapor hoi kapor election ke ni kapor ka ba ki pajba ki sha elam pak sha penbe na ki weipat ki political party ki weipat ki party ken wan na ki snong jongpi ken wan ban haki yeng ki sam jongpi ban penbe ban penthame pi ki pajba Henry pi donya ka hok ka jongpi kum ki pajba ki balayo ya ka hok ka benta ka jongpi ban lai thep ya ka vote ka jongpi pi donya ka benta ka hok ka jongpi haka sinsha lailo jogari India ba pila ban rai ma pi yano ba pin lek ban thep ya ka vote ka jongpi haka lai photorik